Reboy Idol Season 2 Ban kan tiêu ya kasap ki khun samla Kani gerensan nak kebenta ki khun katem Reboy Haka khat khandai tarik ubnai risau arajar arpawai ka Nalarampe Village Organization kabudon hapo ka shnong mauleng maukhan ka bahap hapo ka umsning CNRD block kala rakhe ya kalangkhu dab snem ba ar jong kane ka kanhon ka balongkum ka jingkan mau ya kane ka sngi bat ka jingi kendulang jong ki self help group ba pher ki bahap hapo kane ka village organization ya kane ka jingi kendu lapelong hamadani lekai basketball jong ka government LP school mauleng maukhan hagabalawan bansaki dakinong mikmat pajba ka umsning constituency ki bakantup nadu MLA uba jason saukmi maulong EMDC ikong Magdalene saukmi maulong u block development officer ka umsning CNRD block Raja Brahma ki riurong ba kathan kinong ilam jong ka village organization bat ki dikhot jong ka self help group ba pher ka bapani ba ki longkmi hagine gisngi lang ba jong ka jingdon jong ki neki kanhon SSG hapo kate ki village organization kilong ki bayo jing mantoy namar ka jingkrsyan ya lagi para dekhot hapo ka kanhon La yoru ban od yau kek dap snem kane ka village organization dau MLA, EMDC, UBDO, kinong kit kam ke village organization. Para hakini kita yo kibangala ya ngala aten ni kita ki view program hangni ko konsensi kani kala amde ka saw na kabasan kay ibang asyang hakipor ki badap haba ngali kendo ikilong kume na ngali kendo ikini ki member joga SSG man kapor ngali kendo ngai iba nakapor kapor kat panganan kendo iki ngai iba kata ka exposure kata ka jingslor kawan happy namar hakapor menswa ya kanu ka kam bapile Pile dah kata ka jings ear, pile dah kata ka jing rit mensin. Beli ngong ya kata. Kini ki self help group nala dia yala dia ka jing yarap. Manu ki ba yarap epi ban pen prat dinti. Shubo pi naki we ki member na pa SHG. Pi kwa ban long kita ki ban nongrap. Ne pi long pi kwa ban ri kita ki ri jingri. Ba kla ban ri ki sedang naki ki no ki jingri. Pi kwa pa de ka training ka ban yo ka bapura. Nade ha bukarep karian na pindi hakano kano mano ban pen prat dinti pi ba pinyo kita ki exposure na kita ki training ki babiang kini na po block ki badon kini ki officers of block ki badon ki cluster coordinator ka team jongki kini maki ba pen prat dinti kadang pi don ka minta ka ba crowd ba namar kani ka jingai men sim pi yakini ki long kme na kini ki member je SHG minta ki la short ki la mi shakmat na i kata ka bentah ka ba ni dong kam ka bertai mentah tengah net ba pi ki SHG Pila dong kumta arpo arwe kala kium ta la khadwe mo ho news snap khadwe nganget ba man ki member badar hangya shnom ki de banong member of SSG ba pinyo ki jingden ta ki ba pher ki training ki ba pher namar kan ongai pi ka vision bar ka mission jo ka NRLM ka long ban pendu no ya ka poverty ka jinglong dok
kata ka di ka iem ko bening kong do na pipet ya ladi kan irap ya kaya kasam jong ladi kan kentiu ya kaya kasam jong ladi kan kentiu ya kasnong jong ladi kan kentiu ya district the state Ibrahaway kalau kaya ka masutenat ba pi ki self help group ndai tang kata ka benta mo ba pipet tang ya ladi ngai ba phila sang ban mi ba shakmat ki SG na ki tagi VO ba shkiwi wi kisnong ngai ba ha ka por covid pi dan ahmad kat bala ni bod jong ladi phila beli air ka ba ki khau ki sini ki dai kini ki tai dong kam ke yasnong bat pun khusnong ru pi don kat lang ba kasnong hi tingi ka don ka benta ka ba krawa pi ki long kemi ka don ni kong ki long kemi de shisha teng habeng imi na ye ni shat knyum hai ki long pa ni sha wa dong ni wa daw ni don ka jing yatim ka jing ya hendrai phem sim la tingkai pilatur ya ka miet ka yong pilatur ya ka air ka slap bani so kemen ba pilong kung balong menta dei na ka jing tre shitom na la die ya la die hi ni don hang ni banya kentiu lang banya kersan lang bini ai bor iwe habi ni don kanu ka jing air ni dei ban long ki bakran halor ka phang jing shisha ngim dei ban shep ting ngim dei ban artatin kum ki jing rai mane ki basu tanat ki bla rai khamat jongi ki jing shat khasi ki sket ki fancy dress bapen i ki jing yang long teli kawai na ki jing shat mane ki jing rai ka baong ki jing bishni ka long ka daw ba ki jing hiar hay ka roi ka par ka yok ka kot na so ban ong ki jing ya tan telai ki jing ya bishni habingi don ha kanu ka thamai jing trai kam kawara shisha ya ka jing hiang ba ka jing thmuru kam ju orlong na dangi kwa ya ka jing kiu ha kanu ka benta ha kanu ka jing trai la ka long ka bahe na ka baret na suban ong ye phi ka jing long ka wei ka long ka bor ni dei gondon ka mensim ka jing bandon ka jing rap mar ka liang ka jing ya mat kajing ya telilang bakajing don ya kata ka khamat khlam da pet shiliang ne nyau shiliang yano da kajing trilang bat ka blok nginget scam ba piru ki self help group pinyo bun kijing mentoy tinga karpa roi video badon hang ni sa piru pet khamha ya ka maulen mau khan nginget scam ba pinang ai khamha ndei ba ka shinong ka jongi hin reng shu ong e pi hang ni da don ka kham hệ mình xiêm nằm tại cái trong ký thì sao cơ vậy đi qua ban ông ye pi ki nong shang shnong ki long kami ngin be asha ka thong ngim dei ban kan ran dien ngim dei ban sngap buon ki ban tan talai ngi buon ki ban kran ben ngi habab haman la ki dong dan ki than ka ba pi don aso ban ong ye pi kum ka long kami di ban scam ka jing mut ka jing perkhat ngim dei ban siu ka liang ni ki briu da ka jing sniu ngim dei ban sniu ka liang ni ki briu da ka ktien ka ba kum ni kum tai ngaung to siru ngala kren sning block kedewi block berim hapok Meghalaya ulakha 1952 kena sepat sampo a te kata por parkha state jengiru state jengi ukha 1972 te parkhat ni ang snong hapok sning block pedong jengpi snong jengpi por ni trereng kat na dos sampo a te ngi la jandat new postnan ngo ka blok dan apa lumong rim pila itu pitek kajakai berata na do mun chak henno umde pi pa jong pi thara me pa jong pi la tre lang rekat blok takat no ngot go block officer awan mo video de mun chak sikat extension officer kata pa umdan pi siru medical ru ya na go block pi extension officer hoti agree paper try na do mun chak block ila pinikai fi kumno ngen pintre kam do mo kyo mo pin block ila pinikai ka per kolong kumlum ai dawai jang fertilizer green revolution la yai snam 1970 onwards mo the green revolution na pin kala baro prithai khamtam la india le masin yo fertilizer ni yo daga jingmi so mo melong ai jingmi naga nongrap mo la khambon naga green revolution te ngila em la develop untuk en sukisiki wan te kumba i community development program mo ni sikot CDP menchua parbolong la ha block 1960s 70s ke ya te kumba hindi film ke hindi film sepe yang si om ke dialog jang ka Dharmendra Amitabh Bachchan roti kapra और मकान कनो si ai dialog ha te roti je ayo have him ma'am and imum lo te kata ko por ni dang what kumong in him mo
jingtung borak wan teknologi wan termolong green revolution tinggian roti kapra minsan jingpong tapi ni kai ganti molong khadi mo KVIC kono tapi rapin bon balaya scheme so jain kumno men than jain na khadi development board ento awan tu dise kapra kai the makan means house ke yang bedok the yang bedok hadu mentang na do mencha mender dong yak hadu mentar garong galong mentala kala kiteng la de pai PMY mo the PMY kajing start kajing pi ngai ba hadu ba pilala menta ba pinyami syakmat amdai ban mi syakmat tang ha ka bai dai ban kini ki mo ki kam kuma ga pi mene ka ha ka bai ba kita kajing yo la ni kajing motoi kajing pi ri pinyami syakmat ha po kini ki self help group bat kane kajing mot jong ka self help group la ni kata ka seng ka kenhuan ban yarap dala de kala yu ngilai ya kita kajing mot ka besisa nomor pila yarap ilade dala de ban slur kata ngai ya kajing long jong pi ka pinyami syakmat banyalong kita ki leader banyalong kita ki nongelam hakite ki self help group ki jongpi kum ki president ki secretary ki treasurer kum dater nangta ba finlong ru ba kinong ke kam hapo ka village organization jongpi hapo ka vio ba finlong kum kita ki executive member ki ba pijit la kita ki self help group ki jongpi bat ka ba kham so tana chu kalong ba hapo jong ni ka vio ki jongpi ru menta ngila kiu sakoi pat ka kerdan mo kum la pensau mende ngila poi ru sakata ka wei pat ka level jongka jingkiu ku jongpi sakhamat lengba kata ke cluster level federation ba kongdo kana yak saprang kana kam jong kilong kami hene ke senong tengen bon ketien na marka bon program banang yak sakhamat tengen ai ku belai